dan gamat kabukat pakai kerat dari limba kajing hit kajing sebun kujumu ngayang hang ni nak liang jogan PWF ban ipidang subaharu di chief guest berumburam jingi Sir Kevin ibadai district president jongga parti NPP berhaju ke poru ibadai IMLA jongi nangta Sir Wailan Migi Sila, ibadai State President jongka NPWF, bat haju ke poru ibadai kumu MLA. Ikdia subharu ya kinoilam jongka NP WF, kimembar kibalayarap, namta man peniak baik penyerti namta nik program kujongi. One and all present here. Ngai kublai yai chairperson jong ke program ke pemerintah ke sini ke facilitation program nak benta ki students ki kena school ki bala lab ha kene ke snem ke bala dem ngai ku blai ya khamtam ya i chief guest badan burom jongi I ba Gavin M Lim I belong I president jong ke National People's Party East Kashmir District bada ke jok por kum I colleague MLA hapok kami Meghalaya Legislative Assembly ngai kublai ya kejing don lang jong ikong Grace Muri Karpuri I belong I state president jong ke National People's Women Front jong kilong kume pada kejok kapor kum IMDC bedon burom jong I nak party jong I hapo ka PHATC ngai kublai ya I ba pher man bawar I belong I general secretary jong ke National People's Youth Front jong ke Meghalaya ngai kublai ya I ba pejok pangrup I belong I working president jong ke NP YF but I belong ro I ex MDC jong ke party ke jong I ngai ku blai ya klem da jer ke teng show ngai ku blai ya parok ki invitees ki nong sha khot sngob ha sha ke ne ke facilitation program ki bawan na do ke state unit na ka youth na ka women front but ngai ku blai kham tam ya I president secretary but ke member ke committee jong ke NPWF jong ke East Khasi Hills kapala pelong ya ke ne ke program menta kasi ngai ku blai ro ya ki megi pa ki balaya senran la pipi hapo ke state Meghalaya nila persan hoi ki por ki bala de ro nila le ye ki program tambang impat le ya kene ke facilitation program in this scale bat kumbat supentip ya phi ba ni la sedang kumba ya tho I chairperson menne ni la sedang ya kene ke program hakiwe ki jakaro kumban supentip ba yo khamtam nang ba ki press and media ka ban select te bon ki ban sabo jingkeli hakno kurukam ni jet ya phi la ni facilitate ya phi ngasukwa ban pentip bana kaliang jong ke NPYF nila ai ya ka mo haki media to kopor ban pentip bangin sa facility ya ki student ki baleb ha bat nila bo ro ya ki criteria for facilitation kata kalong for HSSLC ni bo 75% and above for MBOS nangta 80% and above for CBSE ICSE and other board. But hagajok kapor for SSLC nibo 80% and above for MBOS and 85% for CBSE and ICSE and other board. Kata kadai ka criteria kabi nila bo klem boy perkhat hagatok kapor nila ai daki mo nila penkre ya ka man apply online ni klem boy perkhat ya ka response onda nila yo ya ki response it was huge ngani tho itu. Serial number 25. Serial. Akhod i ribura.
Serial number 35, Mafi Shisha Saukme. Serial number 66, Lash Kem Thaba. Serial number 8. Serial number 89, Andy Rodick Harkungor. Kami ni sakti dekat macam mau bero. Serial. Belong Parlok MLA hapo kami Meghalaya Legislative Assembly. Bargaju opor belong President joka NPYF Meghalaya State Unit. Walai mla ni don lang ringkat barngi yang ni opor pemerintah nak dawi pemlakiar habbe na selagi jongki program. I kublai ya ikong Grace Mary Kharpuri belong President joka NPWF Meghalaya State Unit. Bargaju opor belong MDC Jong Kanong Sken Constituency. I kublai ya iba Alvin Saukme belong MDC Jong Amau Sangram Constituency. I kublai ya baro kinong elam joka party kibakit kam haka state unit ka district unit ya baro kidikot jong ka NPWF bat kumju ke NPYF. Barka jing kublai ka lek kumju syaphi ki rangba ki longkme ki para samla kat ki baila banya poilang kumni hakni ka por ka pemerintah na shim me kani ka lat ban ai kublai kerpang ya phi ki khun samla ki blai khun ya ki exam class 10 but class 12 bangi so thu kumla pen pau henne na kalyang jong i chairperson ka program da shisha kalalong ka bajrong worksheets ki popila yo hagni ka result kepala yo aunus nam pemerintah kim shimla long tang kita ki kotsla henry ki worksheets lani kini ki certificate ki popila yo hagni ka no phaisi ka pemerintah kalong kum ka dak ban pensisha yakata ka jingtrei minor ka jongpi baro sisnem hauni usnem bladem bangi so thu hoj habangi kran khamtam hagni ga jungchungi menta habangi phai khindiat chakite ki laipo so posnem ki bomenchwa lesi ka pass certificate kala biang bangin pentikana bangin yo ya kata ka kam ga jam hagitu ki por ki brale rengi so thu ba hagni ga jungchungi menta ka pass certificate kanumla ban pentikana ya kata ka jingyo ya ka kam ka jam rengi so thu ba kum ki bril ngidon kam ban 3 minute khnang bangin la ban pen ulong shisha kata ka thong ka bangidon habo ka jingem ka jongi amangi so thu abangi em hane sa parthai kalong shisha kum kata ka jingya lenti ka bangim la ban len ka jing shisha nyenum la ban khmilen ti tang ka jing sup ngin kindu ya ki jingge ki ding pen kyang ki babon hakane ka jingya lenti ka jongi hane sa parthai bangi so thu pakini ki youths lani ki kon samla kilong shisha ka bor kilong shisha ka jingmentoi nagabenta ka jalla la rengila ban pentikna bangila ban nya itli ha kalenti ka badai derol ta ka benta ban nakaliang joka sarkal jalla lingba ki interventions ki babon lingba ki program ki babon ki palsang man pentikna ye ki khon samla ki jongi ban khon ye ki ha kalenti ka badai bagila ban tei nagabenta ka emlang ka salang berkhamtam bingi angnut ya kata ka lawai ka bapnai na ka benda ka ni ka jella ka jongi ngira yo sngo ya ka jingkran henne na ka liang jong I president jo ka NPYF ima wailan mi kishilla ka wai na pedeng ki jinge ka ba na ka liang ka jongi kum ka jella ya kendu hagni ka por bomenta lesi kaderu kajinge kabangya kendu kaleng saudong kari kaleng saudong ka parthai kadai ka unemployment problem hoi ni so thu
Pakumangong mene ki kun samla kilong ka jingmentoy kilong ka bor na kabenta ka jela hande haju opor kilong ru kum ka jingtenju biarol ta kabenta bangi sotu ngi em ha ka job chong ka jingele